Nga shuwa ba ngan rung ha ka politics, shuwa ba ngan don kti bad ka Voice of the People Party, nga don ka background kaba nga trei ha kawei ka seng kaba ka dei ka kam mission, bad kata ka dei ka World Vision International. Nga la don ha katu ka seng kumba 19 tylli ki snem. Bad nga join ïa katu ka seng shathie shapoh Chennai, kaba don sha South India. Bad ha katu ka por nga dang khynnah. Bad haba nga leit shatei nga shah bynshet ki kam kiba khia. Bad na ka por sha ka por ngi ju don ki devotions ha office mynstep, bad shathie ngi ju rwai bha katu ka jingrwai kaba nga ngeit bun na pdeng jong phi phi tip. Open the eyes of my heart, Lord. Ngan shu dwell khyndiat, ngan shu puson khyndiat ïa kita ki kyntien. Ha ka por ba nga don shatei ha u 2001, 2002, ngam pat da sngewthuh ïa kita ka jingmut jong kita ki kyntien. Open the eyes of my heart, Lord. Dei tad ynda nga ïoh transfer ban wan ban shimti ïa ka kam ka jong nga bad ka World Vision sha katei ka thaiñ Mawkynrew. Ha kito ki por haba nga poi shatei, ka Mawkynrew ka dei ka thaiñ, ka dei ka block kaba sahdien tam. Bad haba nga puson ïa ita i jingrwai ba ngi ju rwai man ka por, Open the eyes of my heart, Lord, da nga la poi sha Mawkynrew nga sngewthuh ïa ka jingmut jong kata ka kyntien. Plie ïa ki khmat ka dohnud ka jong nga, A Trai. Bad haba nga shakri, bad nga ai ïa ka jingshakri ka jong nga bad ki paralok ki jong nga kiba la dedicate, kiba la len ïa lade ban trei, ban pynroi, ban ïarap ïa ka jinglong ka jingman, ban kyntiew ïa ka jingim man briew jong ki briew hangtei hapoh Mawkynrew, nga sa sngewthuh ïa ka true meaning jong katu ka kyntien, Open the eyes of my heart, Lord. O, plie ïa ka dohnud jong ka khmat ka jong nga. Bad haba nga ïarap ïa ki khun hep ki jong ngi shatei, nga sa sngewthuh shisha kaei kata ka jingmut kaba utu u nongrwai u thaw ïa katu ka jingrwai. Bad ha kane ka por kaba mynta, haba nga peit ïa ki nonghikai, ki alumni kiba la rwai ïa kine ki jingrwai kiba sngewtynnat bad kiba sngewthiang ki jong ki, bad haba nga peit ïa ka dur khmat jong kine ki khynnah, nga sngewdei ban ong tang kane shi kyntien. Khamtam eh ïa ki nonghikai. Ka motto ka jong phi kumba nga la ong, ka wanrah ïa ka jingshai, ïa ka hok bad ïa ka jingshemphang. To at noh sa ine iwei ba U Blei un plie ïa ka khmat jong ka dohnud ka jong phi, khnang ba phin peit ïa kine ki khun hep kiba rit ka jong phi with a compassionate eyes. Ka mynsiem ka jingsngewlem na bynta jong ki. Ki kmie ki kpa ki la phah ïa kine ki khun ki jong phi ban don ha kane ka skul ka jong phi. Kumba ong iwei i nongkren shakhmat ba kane ka la dei ka second home, ka ïing kaba ar jong ki khun ki kti jong phi. Kane ka khubor ka leit sha ki nonghikai, ki nongpynïaid jong kane ka skul, ba haba phi shimti ïa ki khun ban don ryngkat bad phi naduh ka por mynstep haduh 2 baje, 3 baje, kine ki phra kynta ba kine ki khun hep kiba rit ki wan ban pynlut ïa ka por ka jong ki ha kane ka skul. Khubor sha ki nonghikai ka dei, peit ïa ki da ka mynsiem kaba don kata ka mynsiem compassion. Nai empathize with them tang namar ba phi dei ka kamram ka jong phi ban empathize, ban ai kata ka empathy. Hynrei peit noh ïa kine ki khun hep ki jong ngi da kata ka mynsiem ka jingsngewlem kaba long compassionate, kum u pynhikai U Trai Nongpynim jong ngi baroh.